Kublai phi baro kini gilong ki kubor bam tagasngi. Hadin katu kat ni genta baga China kala kambiang baka Arunachal Pradesh kadi benta jungka China. Hadin ka jing yakin at halor ka jing sha leben jungka wei kabriu badi try na Arunachal Pradesh da kibriu ka badi pet jungka immigration officials hakat Lingsun Shanghai. Ke India ka singi ba arkala kenta yakati ka jingkam jungka Beijing bar kala kran shairu baka Arunachal kadi bet ka benta jungka India. Kani ka jingkan tho oklami, hadian ka jingpin mi jingkan tho, na katanat kambari jangka China, kabala tuklar biang ka jing sunshar jangka India, halor ka Arunachal Pradesh. Ngila yo ka jingpren bala pinmi da katanat kambari jangka China, haga bayadei baka jing syabat bean jangka wei kanong India na Arunachal Pradesh, kabadon ka passport, kababiang bat kabadang yat lenti, ling baka kat Lingsun Shanghai, haga jingnet jangka sa Japan, ong unong aiktin ka MEE, Urandhir Jaiswal. Ka Arunachal Pradesh kari ka benta ka bakongsan bar ka ba omla ban penyaklat negeri India. Bar kani kari ka jing shisha ka ba paushai wala ka long kumno ru hendoi na kaliang ka China kan omla ban penkala ya kani ka jing shisha ka ba omla ban yasad ula penram. Ki borsen shar jong ka China hadu benta kempat la ban batai ka jingne jengki ka balong ka jingpen khenyi ki katu kat ne ki kendon ki ba penyan ya ka jingle jingwan de ki lingsun hakiri ka pradhai. Ka jingle jongki borsen shar China ka penkhenru yala ki jongki kendon ki ba ailat ban yat klem visa hadu arpsau kunta na ka benta ki nong shong jong baro kiri ulaong. Kumban shipen kan mau biang kati kanong let jinglet ka blatip kerteng kum ka premawang thongdong ka badai na Rupa Hawes Kameng District bar ka basa amanta hayuke kadai ka balet na London sa Japan ha ka arfui trik menta ubnai ka blasa akut hadu lai kanta Shanghai hadin kata ka prema ka ba pelat jingtip ling ba ka ex ban batai ya ka ka bajia. Kalau ong labat yanga haka Lingsun Shanghai palat khat pra kanta haka arfui trik November kilo ong ya ka passport India jonga ka ba klem trikam namar ba ka jaka kha jonga kadai ka Arunachal Pradesh ka ba ki kam ba kadai ka jaka jongkri China. Nong aiktin jongka tanat kambari jongka China umma ning ula kentat bakan don kanu ka jingle bakla da ka bapen scam bakate kanong le jingle ka klem sha set ne sha pending umma ning ula benram bagi he jongka ka Lingsun kilale kat kum ki an bar ki kendon bar ula kam baka company Lingsun kala penbiang ye kanong le jingle kham tam ha ka jingbam ka bar ka jaka ban shangthat.